Yeroi try. Kan aji thap ting bejam chu try. Chini kong ni ai mu yo blei na bentar tadi ke por ke bakordor. Bang apa dia sengaja hai pi baro syakini kecing syakri ke bagi yok mana tadi yo. Kumju ruang apa dia sengaja hai pi baro ki baju pet len pakai YouTube channel. Dengan gaya pi yok syabun kecing mentoy kecing kerku haba pi laban. Pentrekam ni ke bagi yok ban. Hikai na ke por syakapor. Ti pi yo I bon sien haba pi keli nga kidon ki pang yo ban juba kidon ru ki pang yo ban juba te namar tenteng kidon lang kitu ki ba keli shapang kidawai kidashin kidon ru ki ba keli shapang ke ke jung plek te namar kata daw wala de pelat yang ke video ke pang ong la pi kwa ban bangan yo ban juba ya ke jingkeli ke jong pi ba pi ni don record ban ni hapok kan New Jerusalem Ministry pila ban ai ki number phone ki jong pi papila ban geli jingkeli len baka tuga group te hang to ngan la ban juba yagi jingkeli ki jong pi ki papi geli shapang ka tin ka jong ble la ne ka be de ba ka jinglong jingim jong pi ka paman la ka si te kwa bangan teng bet yagi ni jingikai na kanika kitab proverb namar kene ketika jingikai ka be de bah ka jinglong jingim ka jong ka man la ka si ba pin duptep ya ka kumbia lenti ka jong pi te nilai ada pada duai te nilai ada bebek cakap ten ke jong ublay cakap ten ke jong ublay ko ong kumne nak ni kalau nong kebakan riu ini apet nadu kalau nong nadu kadkat ke baning kong hadu kadkat ke papra te ini beteng pak hadu ke jinseng kepada mit lashbet telah shbet mensi aku abangan ajing keren pat nak ke way pat ke benta te ini led baginya pet ayu ke batang ko ong ki jing pen krek ka dok nun ki dei ki jong ubreu han re ka juba jong uthli ka long no trai ki probo ka lanong ka bakhan riu ka khat ka baning ko ki jing pen krek ka dok nun ki dei ki jong ubreu han re ka juba jong uthli ka long no trai ya ban ni ka khat bible Pila juyo snow bah bagi jupenan kam bah hakapor bagi duai shua ban ai ka tem ka jong ble ma pila juyo snow bah bagi chat duai bah ai ni ka jing duai ba haba duai ki chakri ka jong trai ba ka jing pen kre ho oi ka jong ubriu te hen re ka juba uthalit ka long no trai te akwa bangan hikai shapi na kata ka jing ka ka banga ngajule nga jusno tho bawat ke jing hoi kani ke ka rukum tho ka rukum kren ba ka jing pen kre ka do not ke ka jong ubriu hanre ka jupa ka de bet nautrai hanre ngani thu ipi nga ha bang pen kre ru nga sno tho bang amla da ban pen kre daladi namar ka pen kre daladi run e mai thu ipi kam van re ha jabe jongi hanre ha bangi shong ha ka jong trai ha bo trai udon lang uhi kai ya nga pen kre de hang ta bang yo e ka khubo te hanre ladang akan krek makna mengaruh ngatik bangan lahir te hoi ke keren hakani kerukom kamut baong ba kamlong kepada te hanre kani ke baong ke jipun krek kadok not kade jong ubriu kamut kade ke ba ni ai bangi te kapor ar kumbuk ketin kamut bangi ai bangi ya kapor bangi pen krek ya kapor hanre kajik pen krek ru kade be ke jong trai baka jubab na uthlit ru kade be ke jong trai te kamut ka jing pen krek ka chungi ka de bangi ai ka por bangin syong ban pen krek ka nya ka khubor te kamut bala dangi ai ka por bangin pen krek ka khubor te ublei uhikai ni kumno ban pen krek ka khubor na bala ublei uhikai kamut nginom nan te wat ya phiru ublei uhikai nga hikai ya phi ba umensi ublei undang hikai shushu pat ya phi mangi ai kan ki example la ta kinuksa te ka tupat ka poong bakat kamut baong ba ka jupa jong thlit pat kalong no utrai kamut wat haba pila pen kre rune kamut kadon ka por ha por ka pi ajing kren lada don ap deng jong pi phim pat ju ajing kren pin sa smo tho ye kane ba oi ko reality ila de pan hikai ye kane ba ka por ka pi kren ya ka ka ba pi klem pat pi klem pen kre te uji suruh hak tu por klem hikai kre usukren hi ba ha ka ni ka por sumi la ka miten apa thlit tetap kata tin pak long kepada por pa pas kem pa katupa
pat kadai kata ka jubab na utrai kan ka bot abangi pen kre ne ka khubor abangi ai ka ta bor bu jisu shom bangi te ka mot ka penlong ba ni yo shisho pat hi tin ka thamai ka bor ka bangi ai jin kren kan te na mar kata ni don ka ban ai ka bor ka kata ji kre jo ka do ka ji kre jo ka do ka jongi ban le ko no ban shong hi chat ki jong utrai henre pan hi kai ban pen biang ka khubor mano ban hi kai ude jisu hi ban hi kai na mar da jisu hi kai ni nom la hi re te ka jubab pat ka mot ka ji pen slek kan ka ba ha ka bor ka pikren na mar teng lada pila pen krek makna la pen krek mun mala hak bor pi yang ni kam semua bang nem kamu katu kam degin ke jubab jong trai kamu pi pen krek hi uji sum dan lang hira ma pi pen krek mun mala pi dan redak ta donot ke basi syam pen krek ke kubor ba pi kren ru utli jong trai uklan dan hira ba pi shet lap nem ba pi shet samtia ba pi shet lap bam su tho song thao pi shet lap ba dan jimun toy re nama katu ka de ji pen krek ru pen krek hi na ba le klem ai ka por ka bapiang klem ai ka donut ka bapiang klem shong na berutrai pen kre ha por ba kren rutrai dan langken ten re ba gila pen kre berutrai ka mo ka kamram ji taman ai ka donut ka ba kan u hi kai hi u ba por ba kren u kren mo u da ka ta ji pen slek ka jong pleken ka ta ji mot jong ani ka de kha de ka ti ni jong plek ong shu kum no ka ong kilenti baro ki jong u breu kilong gi ba kho yak ma jong u hi han re u try u thau ye ki men sim han re u try u thau ye ki men sim teng ni na ma ngi dam don ngi dang long tang ki breu en teng ni yo i ba ni klem bakla wat ha ba ni la bakla ru te phin chu lam phai ke ni ma ba le ba ni dang long tang ki breu ka jing prakhat jong ni ba ka jing prakhat jong ple ke ya pher pha don ka por ka pa ka ya dei lang bat ubli ujubab kloi na hol ba le ba kai ka bangi mut ubli ru umut bat ka pen scam ya ta han re pon sin ka ju ya bakla bet ka ta jing mut jong tra ba jing mut ka jong ni ke pher kum ban chu pen kan mau ya ya to ko por ka ba i san im ju ba mi tu u neutralan em te ka jing mut jong ma ba i dawan ka mut ni mut ka ba ha te ba ka de ka ba snil ngin ya ayu ngin ya thok no khana bakan bam nomor bang na israi batam juba mi jibam bate juba mi tengi jibam besniu chu snot tanat bam mi tengi tu phan gi jibam ka snot tanat telong as mu srai ngap khat ka ba te tenga ngala thok ngala syukur ngala sna ru jibam bakam itu bat kala ong bangan yo si pau keliru nan dap ka ba da ti si chat nan pa ngata ka ba ba ye ka ta ti di ba bangan yo si pau keliru nan dap nai ngala ai do ko jimba ba kam jumba te ha ka jing thau jong nang ska ba ka to kelenti ka ba no bale ba nga ite na ko makan bam ngam bisni kan ka ba mil di tang we nga ai ka arteli no bale nga sna ba he ka dawan bat kesan te pre damit u ple la pen pau nga ba pha la le po ublay pat wong kumno ublay pat wong henry uthau ye ki men siem henry lok no men pulian ki lenti ba ro jong ubriu ki long ki ba khu yak ma jong uhi ka ba lenti jong ngan ngaso ka to ko bedeng an le pop itu bang perkat ka ba ha te ka henry uthai uthau ye ki men siem henry ublay upekte hato kata uthau te akan im ka mesin jungi nama ka to kala ha ka pop syukur pi nama syukur te ada ngam tangan bam dok sau lada ngam tangan bam dok sau te don ki pop syukur nga ki thok ki om ba ka ne ga de do sia la ne ga do blang le sang bam mi ka do blang ne do si te tangan bam te ka bot ngabong te da ka mesin jong ka mong te da ka syukur ki we ki mong em te mo ple uthau te ka mesin jungi ha to ka mesin jungi kamong le em ada kiwe ki syukur gi de ara gi su ba ka mesin jong kamong la kiwe ki syukur nga te balete nga an syukur gi te kalau pun ta ka te na mar kata hi haban da thau hatu kani ka bale bang ka lo ka bade te na ki la syakri bhayu ple ngi ni thoi pi kamot la da phile bak la u ble u ju pun pau ka nya ka ji pos new te wan na pong em a khadam le pop never she sneak le pat mar pon sin ki bre ba u ble pun pau ki ek bom de te namar ba uble ul ai ka ta por bangan ba tai ji pos new te ka pen long gi bre ba ki wan kali jing kali bat pandang a chupa ji pos new bi jong ki kyo ma khan le pop han re wat chung ong ta namar ka lim tiu ble ba ka lim tiu bre ka ya pher ni snow be pani le mani ka ba piang te han re uble u thau ka do no chung ni ba le
bau play kuah ini bangin long kita ki basha job hau paman hare bangin job yo paman dak bangin le ka man ka job play tak dau play yo ini bangi thrang yo bat haba kita ki lenti ki jongi ki long ki badeh mat jongi om te dak jing snow sarong om te dak bangin le don bor hare dak jing bom tep u play pen bet ken ha jing pos new bangin chat are menen ngale ayu balai yo pos new kumne balai yo blue snangi akumne wan mong kan la pop tu kare tak jing pos new namar ponsin kapenlong nga bakidon ki brio ki bangam chukwa shoban sneng namar habanga kran ki om bet kan la pop ratan tak kate tak jing pos new pi nga shim no kum ta male ma that dia ni ha ki brio te hen re wat chulong kum ta long ki brio ki ba yet ya la dia la pi ik bas new yet namar kat bangi den yo i bangi bakla la nang penbet yani la nang penjanai ni hare la da ha bangi bakla ru ni kam ya de bangi janai de hang ta ba nim la shu bangi janai la no ru baka jikur ku ko chok play ru kanong pan ha ka jikim ka jong ni nom yo i ka ta burap ka chok play ben paw hangi namar ka tangin long ki brio ki ba pet pa thau bhai ka man sim ka jong ni hatu ka man sim ka jong ni ka long ni em kat kum ka man ka chok play ka ba ha ble tunju usham ba ka biang thau amen tika ting ka jong play ka ong su kum no to bentel lon ya ki kam how try te ga jing mod jong mi an pat scan te anu kam ka bangi thu ban le ngam ong e ta kam ka ba kam kraw han re hai kam ba ya tho so play try ngamut ban le kum ta tu ka long ka ba de wat ha pi mut ban le chim na wai ru bo shwa ka jing duai ha play ka piang ne em yang ban le chim na wai shata ka piang ne ban le chim na wai shata te le se pi perkat kum no an yo e ga juga ni don ki chakri ki jo play pila ban pha message lu pa ha po ka group message ka jongi apsni e gum to kana bangin yo ka por ka ba kluit na ba le ta fi ai hak dak ni no la re bangin ai juba e pi te ngin pa yo la bangin duai ba kum ta ter te ni ju ya duai ni don armut bang ni ju ya duai bang abat ushakri jong try te la da try open e ba kalong ka ba date te ya chaprang te la da kalong ka bom dai te em kham tam hakakam shong kha shong man ni ha pan pentelun hak mat jong play ba om e tang kataru te hen re hakinu ki kamru shwa bangin le ni ha ban le kumno ni ha ban ong to pentelun ni kam ong try ka bot ni ha ban ya tho eu try ka bot no ka kam ka balet ne ka kraw ni ha ban ya tho shong try te ka jingmon jongi on pen scam te ka mot on pen scam te ka jingmon ka jongi ha to ka jingmon ka jongi ka long ka bedai ne mar te ni thu da kum to hare play ong em na kum to bentuk segi nama ngade ka brio ka ba ai do wai ka khon jonga ko ngi ngak ko ale chim da wai ko go hati te ngar ngala ko ngu ika ba don i jing hitong kendiat te hre ha ba ngi la kli no tram sha re wong sa shna da wai kum ta te kan sakhe a khon ke jong pha nai le re shata te ni kli shwa kum ta ke de ba ngin chule trai khle ben ma ngi ha ban kli no trai na ma phikin mau em ha ka por ka ba u sol u kli na gitu ki nong le bertong u le u dom pat ke jingyap jong sol ka long ka ba shir khai ba ha te don ki breu shwa ba kin le ka nu ka kam shwa ba kin le chin da wai ki chet le chi ki nong knya ki le chi ki nong khan ka pan long ba u ble u nong pan scam ya ka e ka ba ki thmu wat na u ble u lo po e an kro khu ye ki han re ka wan ka jing tem na ba le ha cha ka ban kli na u ble ha ka li ban na ki men sim ba yak ka mot u ble u tak da ka jing bi tar ke ni ba le kli na ki to te ngi kli pan na u ble te na mar bangi kli no ble ne mani thoi pi u ble pa ye ka dono chni yo i ba ngi shu shania lo da u ngi shu ai ti lo da u te ngi ba klaru dan u ble u pen ba ha te ji ba klaru ni te ji pen ba gi la ban ba klaru te tam ba ngi ba klaru na mar bangi ye yo tranya kamu ya ka jing ba klaru u pen ba u tau de ble juni wat ya ka ba te ngi ba klaru te tam ba wat la da ngi ba klaru na mar ngi ba klaru ba ye u ble ya te ka u ble u kroku ya kam ka jongi te don pat ki ni ki brio ngani thoi phi ki ma pentel lun ken ya kam ka jongi how try bat andai ki ma pentel lun te henrai ka flop ka business ka jongi what you dom what you bitar namar ba u ble u don ka hok ban tenju ini tente u ble u tenju ila ya tho how try henrai ka flop ka tu ka kam Andre hak neng ka jing flop ru ya ro be try man ne be try shakri be try
Mungkin mau dah try ngala dia ho dah me. Balite baka plak ka business ke jonga. Hari shu ai ngo ba. Baka poi baka por ka ba uble open pilot ya ke ai ke ba phi pilado. Ke ai ke ba pilado ha ko jim le jopi pin sa yo pat ha ka pa phim shem la poi perkhat uble ukun show la ai par phai. Tik tik don ki breu ki ba le bhai ni nuru. Hawa kim yo i ba inong is no bitar handra kita i bam snow bitar ha ba ya ka biang ka wan ke tu jing ker khu ten amar kata ha ba pila ya tho kam long tem le be phim sa ka ka pop handra pila ya tho show try ka flop phidan ka mas no si pila ya tho show try ka flop om jo dan lai u blei u prang ni hadu ba ngin dal lo ka ksiar ka ba teli hari la show ya ka la pemandor ya ka la pen internet ya ka la pen pernah ya ka te kam le la da ka bahaya ro itra da kam baru sedang biang namar ba la da pila ya ki ha kalenti ka badai don bet uso ka pai nong ka pathiam te han re shu chat pa ya la de yo le se pi duai ten tam ba ka jingim pat phim pen ngo bhai oble de na ba ka daw sa flop kai ka kam ka jopi ni ha kan thau ka man sim ka jongi hatu namar don ki brio ki ba kalenti ya kalenti ko bom dai tang ba ki let pat ki brio jong play ba ki brio jong play kin kurkhu kin du wai ba ba flop ki kin no yo play te hen re ka de kalenti ka jong ki yom dai ka jing tun jo ba play tas re dai ba play shar ngo ba ki kam ki jong ki bat ki shuwan ban pha du wai ki du wai tang ban yo nong te no play ki wan te ban du wai da ka do ka ba shaban ban wat hapring ke jingpun kamru ban don be ka por ban puli ka bible kumbang ajok online nong kam de banduna polisi power power ro pi por tam ban lai nong de banduna shikin tam de banduna ban duai pila ban duai kambur ro pi por shtengen ta ban ya bai ro yo tra te nakasintur jok pi om jomi kano basniyo pi ka khu wadi ka te basuni pi te la da hap de ka ta fi flop kata ka de jingtun jo han rai yit tunjuk ya kaman sim ke jong atau kaman sim ke jong ke dai ni ante aku kaman jong play la da kam ya dai nama kata kata pat ka pitre kam semlong nama da ka purang ai mo tra ke ek bang atre kalong bete pi ida ka mala jong da snau tu da wai long da snau tu da wai long ki bri ki lai fun ai ra pha ka wai jong pi ngalong ta kamot ba la da ni bet hi kalenti ka ek bang ile ka man pha nama ku ba ka tin ke chu uble ngan chu puli ko ong no kating ke cukup le ka ong an chin pen puli nam mde ong ba ngan ai ni jingkran hare tang ba ngan pen scam ken ba ya ka kam jomi la pen scam da uble la pen scam da uble la da ka jingmut ka jongi kaya dei bat ka jingmut ka jongu try ka ong kum no ka ong kani sam kani ka khat ka ba ka no ka bani kong ka khat ka ba ko han rei u ba ka jings ngau ha jo u ha ka hukum utrai bat apa hukum jo u perkhat senyasi ti undong ku u de bala thung harwat ki wa u ba se u so halaka ayom u ba kasla jo u ru kam tlor no bat ka ru ka ba ule kan man bha pian te ka mot lada ni le ka man jok le kat ka ba ni le ka man bha bat nga ai ngu yu ble kat ka ba ngale ka man bha na do ba ngandang na samla haduk menta ngayo i ba kat ka ba ngatre ka man bha ka long bha te na mar kata wat juk nyom re te ka tin ka jok ble ka ong shu kum nu u try u thau khna ki e baro na ka benta ya la de Shisha wat yo bom man nang ya kasni ke jing sneu uble wa thau ek per khot na ka banta ka jo u dei ho nang ta ka jo ni na ka banta jo u te na ma ro thau nang ta ka jo u ka jingim jo ni ka ba bon ni ban lot cha uble ni ha ban don ulok ni ha ban don ki khon ni ha ban don ki kam ki jam tang ba thau ba ha na du mas ta ha do da mi kat lu pi a sha uble pi buon kam pi tre hi jo ki bre pi yo ka por ka ba kulo pi chong kan re kan ma yo ble ha por ba sa tiar kan ma yo ble por ba sa jan kan ma yo ble por ba sa yen kan ma yo ble but le jing mot ya la de show trai
nama ulah tahu yang ni nak kabanta ya lade bangin i je nama play jungi udai ublay uba bishni daga tin kasian kaklam ong ublay uba bishni han re daga tin pareng ko ong ublay jungi udai uba bishni la dangi kam i yano bani ublay nem nakashipau hukum ko ong ublay uba thutchen han re udai ublay uba bishni yani lada ni pan ken ong ai ko ni ngapra ai nga ulok dala ai la bo ublay shaden kamot yo ublay ni la penduna no ngim duai bah sureng ngim puli bible bah sureng te kamot ba kamlong kunta nama balai ublay thau yang ni na kamta jo te lada phiyo ka yen ka bas nem ublay la ko khu phi de ban ong na ai ngo ublay la ko khu yang na ublay ko khu lok chonga lada penchna ulok bat ila yo an penchna ka yen ban yo an ya syong ka ka yen ka ublay ai smo pha umde ban shu ai nam yu lok mga bentar wa yo ka yen ka sam nga ai nam yo ublay ngong bet ngawan thli ngan let lu thli kan ni kam dei khire lo chonga ngan chu syong at ba udang ibit inga bangan sa ha ka ni perthai ka e baro ka badan ha nga ka dei lut ka jong nga shu pendan kam na maru ai nga bangan pendan kam nama kata ngam jus ngau sarong ngam jus ngau pangadon re ublay jonga upadon nga shulong kata ka ba nga sumari ki jingdon jing em ki jong ha ka ni perthai re nong sumar upakam krau pat ude ma nga shu penyat ken bangan em hane ha perthai re nong sumar ude ma nga shulong kata kan nong penyat ken ha ka ni perthai ba perthai kan yo i ka burom ka jublay ting ini ban hai burom pe choblay na ma ublay thau yang ni na ka ta ka jong kat ka bagi yo ka burom ni ban ai lut sha ublay jong ni ti la ong ba wat yu pom man ru la thau ya kasni jong jing sniu ka mo wat yu pom man ru ublay thau ba la da pom man ule pom man mo ka pai nong jong ka de be sha du jong kamot kadan be hakti jong le phile ba ha phidon hakakti jong le phile sniu sha du jong kamu unam pelat yang ni nuru phile ka ba ha unam pelat ya piu kin chule chu du jong hare unda shim mi phi da kakti ka badun bor ka jong unda sumar ya phi na du nang ne na khndau ba unda phi la poi sha beneng unda le special ya phi na le u thau nam tau jong unda phile bhai ma le bha kham pala phile sni u ka benta ka de shu du jong na mar kata ki e bar khoi ki thau na ka ta jong nam ta jong ban pritam nam ta jong ban pen bha na mar kata tungi ne wat i lat ki len ti bo ble unio ban kut khui ni man na mar ong ba yo man khnang ya sni jong jing sni uprio baro u basarong ka do ulong ka jing ijri ha utrai namar kata ya jing sarong ni ha ban be sha jingai ki prio ki basarong ka ni thui phi ha chak ha ya la de ha to phi don ne em yu nu mun sim jo jing sarong ki prio ki basarong ki ni prio ki pom chula ban ya ma ki prio ki pom chu pan ma ru ha ba ki bakla hi sin bala bakla ni don kam bangin pan ma namar don ka por ka ba ni ru ni bakla han re don ki brio wat ha bakla ru badon ha ka bor badon ka spa ka phau badon ka dor bha brio badon ka run yel badon ki bahing ki hasan ki badon ha ka bor ki peni ki sarong ban penya brio ru kim selia nama balai nama basarong u ble u ijli ki brio ka jing long brio joni ni nam lai ho na ji sarong ni dang dai ki brio ni nam lai hare ka ka jing sarong ka ble u isi ka de ka ba ngim priang ki ji bakla kato ka jing sarong ka ba ni shuwan te to ya kato ble u ijli nama ni dang dai ki brio ni don ni tai jing sarong nama ka jing ka jong ble ki ka dang hi kai o to ngin sing sarong ba ni thu yu ble ta ka ba don ka jing sarong ka ba u ble om ijli ran nama ba ni dang dai ki brio hari ka jing sarong ka ba ble u da isi ba wat ha ba ni bakla ru ni shimbet ba ni kan bakla wat ha ba ni di ban pan ma ru ngim tre ban pan ma wat ha ba ki brio ki wan ban pan ma ru ngim tre ban ma ka turi ka ba kham ma dan ki brio ki ba ha ba ki brio ki lawan pan ma ki ma shu ki to ki brio ki ba u ble u ijli hadu kata kata compare ki la le pop ayu yang ni ha ba ki wan ban pan ma ni ha ban ma te katupat ka jing ma ka ba ngim la shu ban ma kadon ka pop ka ba ngim la shu ban ma i brio tanpa kata ka jing bom ma ka bot bom la shu ban ya syong ban ya sa kat tang ba ka jing ma te ban ma kamut tang la da kalok la le ulok ki ha ka pop klim
Pila ban nomia syong ya sa shu bat ki phim dei ki breu ki basarong henre phim kwa ban penjobo e kalong yang la jong te la phim kwa ban ma pru om le re phi dei kalok trai phi dei ulok trai pila ba phin nyam ma pila ban ya syong biang ru tabal phim kwa ban ya phet ru namar bakak klim namar bu klim pila ban ya phet omot de bo ba breu ijli bakle map shu namar baton kishin rang dan ki kan thai ki ba le shi le ka ju ka pop ki pan map ki ni ki priyo pa da jing small ki prakhat la da ngam map yo ble usno si kam dei kunta namar tang la da klim la ban ya phet ba du briu la de bat ka briu te ka mot map ki nai chu te ki tang ba kata ka ba phim tre shu ban ya shong ya sar kan kamot ba ki map de ki ni hakan smu thu e ka taru namar te ki briu ki long gul mat palan kilong shida palat padha ji shida sha penjat ken hau boman gile dan bor ken gile shin rang lan ni ken thai gile dan bor o ka to ka de bru jomle o to bru jomle ngan le ka boman u shati nyong le du jok ka bot chi phang ngan le chi phang ngan wan ka ikam ka yam te ka mot ni don ki ken la ka no rem te re ka no ben ta ka ki bru ki pan map ni de ban ploy ban map ka ki na pan map la phim map mu bru ni jni bahai de ki jat bru bat la ong lagi yak so parakti orang light na kasi pencitom kamot la dadan na kadani bayar rapte ki balapat ipi harangai thu ipi om judan menu balapan pat ya kajing yap dan menu balapan pat para pidan makna ki mi ki pa ki badan hak bor ulok hak bor kal ulok hak bor kaspak ka phau ka dan ka bor hanrai on light re na kata kajing pencitom ka jok play na mar pa hisien bo play ijli kamon hisin be ijli hitep kini ki breu ta ula ijli ka ki sampre de ta sampre ki wat chano banek pre chana lakan ki no pre banek pre ska ba khoi basuka hande ki pre hanala ta ko bade ijli ble un bre inisia nala ka mocha du job tenamar kata to ngin kiar na ka ji sarong thala wa ki ji sarong ki berbariaru ngin le ban kiar ni pong di jan ki bitanat ngin kemen ngene sno sarong o ngala phong gi janji berem kin wan shong gitu ke beduk ha ka juga ben le jiseng ngin kiar no uble wijli kita matwan no krong ne matwan boje ing no bokoi uble le kamot ba last time pala ke ying no wan ki beduk ki bejenja la isi la salia ban beru ha yeng ru nama bale bala khoi pala ka tu ka de ta ji sarong la bhabriu pala la sno sarong kamot la iben ni ki pasniu dor bat kumta ter lane pidan ka jing start lane pidan ka no ka jindan ka jing ka jo pila ra pisno soro blue ijli nama balai nama ngi de tip ya ka di ko we bangi wan pli ni ha balai lu pli ngim la mat ra ru em kam don e ra ha ni ha parthai ka jongi ka ban sim jongi ru la shu ai ko liang do blue mon man ship ngim la ban ba te ya e te ngin sno sarong tila da ni sno sarong bangi dan ka spa ka pau ni sno sarong bangi dan ka dur bahbre ni sno sarong ha kidu kidu benta uble wijli bangada uble wijli ka du jok kala lupa ni ban kak sin te uble ka kumno ka ono la na jing pinishtam ma ka ta pinishtam be na dan ma ki loki joru la dan ma kana ka e ru ono la re da ka jing isen e bat ka jing shisha ya ka jing le bom ha la ju sat no pat e ka jing shep tieng yo try kibriu ki kenria na ka basniu da ka jing isen e ka jing shisha ya ka jing le bom hok la ju sat no bat da ka jing shep tieng yo try kibriu ki kenria na ka basniu ki don ni kibriu ki ba ko ki te kibriu ki ba pop hi ki kibriu te henrai ki sha ya rapat ki bedok ki bejenjar bat habaki yarap i bedok ki bezenjar komod kitu ki brio ki don ite kata jing du wai ke na kata jong kitu ki brio ni ilale bhai nga ngala de ban yap dan re ilawan ai nga kapam ilale bhai nga ila ai nga kam ka jam te uble open genduk kan yu tu brio bopop ba un kela ka bamut mau kela ka bamut nama balik ba haka jing im ka jong brio umdai ra bule tang ki kam ki basniu ki kam basniu rule ki kam babharu le te ha tu ki kam ki babha ki le e ki brio ki don ken ki brio ki babha ki yo i ken tu brio udang dunang to kamu ki brio ki duai ha ba ki duai ka pen kendo kan yo tu brio basniu bat andala pen kendo
tekemut ba ukia ken na kapadle kabasniu ka ong kubno ong ba bat da ka jing shapting utra ki bri ken re na kabasniu tekemut ka wani hen kita ka mesin jing shapting na balai padon te paduai te ken re no ken na kabasniu tekemut kani ka jing le ba em kadon ken ka jing mutol na balai pisat dan yang betul kemesin sengong ni tu ilah ya apa ya mari banduai na kabanta ka jongi namar kemawi gini kuwe la dan menu bale bahaya pin em ka jing ka jong pi tak ibar tamru manong pi wat coklat banduai na ta jongi pi hap pe banduai gitu ki bale bahaya pi namar pat ki ba shoni ni de banduai te kan not tamte gitu ki bale bahaya te pi hap pe banduai ba ka jing duai ka jong pin em wat haba itu ibreu ide basniu em ubleu pen kendok te la maka jing duai ka jongi pat ka pen bahagen yaki tanamar kata wat coklat banduai bring bele bahai pi wat ik bele sniu ru pi don kam banduai te kan not tami ki bele bahai man bak ti jing play ko ong shushu kumno haba ki lanji ubreu ki pen sngo bahai o try upen long pat ya unong shon jong u bahagen ya supat u tilada ubleu sham sngo bahai ngi ne em ubleu sham sngo bahai ngi ubleu kurku ngi hadu kata-kata em ngani thu iphi ngala chu I bhai kende habau pre udang dok kadan ka jing yashun anda ble lo perku la ro spa wa unum shuru wa te ber wani lam perlo mapalai ba yo I ka jing kurku ka ba ble kurku tanamar kata ada ble usham sengo bhai ngin em wat kinong shun ru ki hab ban wan no perlo ba ni ki hab ban kli jimot nangi namar kata udan we bre wala du tu khana ten ni kende ba u ju duai la ladang step ka ye ga jo u ka dak jing rai ro bong to noi sut u shon yo u to kata ba kata jing shon ka jo u ka pen long ba u ju pha be ka ngai jo u ban le pen jat e ka ye ba kata ngai ka jo wan phai ka la no ka jo ngam la ban le e yo nu priu ba ha ko ye si wan be ka mentally but wan shong kai wong pile ayu must but uang bang ju duai ju ya wai ro yo play ngam ju tem gi ji ro perthai ngim ju don gi ji khana lor ni ha ga yi ja ga jo ni bat kum ta ter bat uni ubriu u plau uang na dei batre ka kampung man bat na snol ngo ba uni u bom man dan bor ya phi te na so thu badang don teu ba kham krau na dor uni u bang shakri ka uni dan bore kemudian ubah kam krau ngaruh aku ban chakri na yuta ubah kam krau bat ulak lalong penman uparlok bat ulak lalong penman ubri ubah chakri ba ye yom nei sedan ulak penen kam yu ha ka por ka banikong andre ha ka khaddo ubri yu penen kam no bale ba ubri usham sngo bahate yu ubri o kan jing shun jong ne no exult te yu I ba ubri spa udak upiang ukya ukwa ban syok dah jing pang ukwa ban syok dah jing dok ukwa ban syok dah jing yang pra kapu tu ban lero usatan usufil be halas uhapan ban dia sopat uhapan kelahi ba usun nak kendang nama kata da ublei ni usun suhai ni ngim dan nok syok te ne perthai nama unong syun ubai shisha ni thoi pi ublei ho ubre ude usatan ubarung ha ubre ban sendiri ni tenamar kata usetan unum dan boring ni baru kibriu gidi jing thau jong ublei ba baro ni long kawai ni long shipara ho trai haba ni long shipara ho trai ngim de ken me shon shipara men lala shipara ha yeng ni hapan ya it kan notam shipara ho trai ni hapan ya it men de ngen penkut dalam nega dukat ka ba prang ni sai teng biang pat lam ka ba khindya lampat ko hok ban ya shimon ka khatna lampat ka jing bam hang naman katakan mau bahai gini ka wei wat jumlin ban lucia wat tang shipia stingka ngai itna de jing long jo phisia hadu ba ngayo I manga ngai ba phide ki bre ki bam juto wat chi tingka shipia ngayo I kata ba ngai ru ba ka long kumta te han ki don pon bahai gi nong tre ki ba tre yin ju ki bre ki ya buri ya ka spa ka phau da ka por ba ki la phet ki ya ra ki ya lum mi ka spa ra kim tep ba ka jing tem ka wan ka jing tem ka wan ya kinde ki brio ki ba ka ti ka jung ble ka ong kum no an pule biang ka ong no ka ti ka jung ble ka ong to pule pun to berkat la bakhan dia lembat ka ko ya shibun ya ka khajna lembat ka jing bom ho tika ka balong ka bom hok ngani thu I phi ka de ka ba u ble om snow tan nat lele ru er mar ka tai ka no hi ka jing bom hok
kan mau bangin kia waju kwa si piane si tingkane waju kwa namar bakan nam ajing suk ipi namar ada pimdan ni paspa kapau ngani thu ipi pidon ga jingko jing kia kata kali kaspa namar ada piyo tang kendiat ru pila date empang te hari piyo lagi lak pi putet pempang ki jingpang ki bakam palat yang tu bai nang piyo pindak ram poro si jing imba um jing suk ha ga jing imba jong bring bopang judon jing suk namar kata dan lah itu kendiat te nang temau yang dia mencoba haba kayo tu lapsan hajar bagian lai hajar san spa khatsan spa andre itai khatsan spa mantap nang beli mangan tre de kohok da kapor bo beli uai kat niu beli uai emang cái câu beli yo ban kur khui nang paro ni le ban ai ngoi si ke jong le haleluya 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 Allah bi ya chunga wa ban ai